Jingsong ke jongi haki kejat ke jong trai ke pelongi habangi syakriam ini isu ini itang Kris. Ini isu ke jing duna juno belai nama Kris pun kelai ya ke jing ke jongi. Kris pun wan dori ya ke jing ke jongi. Kris wan ra ya ke dono ke jongu ha ke jing ke jongi. Amen. Lada ngatrai ru abang lasyong ban mentang ngatrai nganum khuslai nganum tenom nganum knyom belai numang lasyong syua ka presence ke jong belai upen kelai ke jing ke jong aban mentang abang syakri la ngasyakri marwai la ka de ke benta ke jong abangan let marwai la ri ke benta jong abangan pun khot marwai la ri ke benta jong abangan sar marwai la kroi bene anu knyom belai mau Kris la mendur ngini ban phai syek tien ke jong belai ke tien ka manai ke jingkerman ke tien ngai ke manra ya kata ka jimpen bet aga jim ke jongi makai ke banga kwa mengkren ha ka de jan met ke ni shong e ma ki kijat ki jong trai shisha ngong pi ba ka pol ka ja ba kalong mentaken ha ba ki ba yap kin yo snow ya kata ka jim perta jong ukun bulai ti kita ki ba yo snow kin yo im kata ke ke ba Jesus Christ udah keren hang ni hey buang shisha ngong pi ba ka pol kan saja ba kalong mentaken haba ki ba yap ki ben yo snow ya kata ka jing perta ka jong ukun blai ti kita ke yo snow kin yo em barkan mawang ni kini ka tien ka jong blai am ha kini ka jaka ba ong kita ki ba yap kin yo snow ya ka jing perta jong ukun jong blai kini am ka tien am ka khamut ni kita ki ba yap shisha fiam kam ne ka tien ka ba ong kita ki ba yap shisha hari kini ka tien ka kren ya kita ki ba yap aba kin jaman sip fiam kumjur ngaban ngi wei berana kani ka jaka ken mau ngaban ngi wei ke ngau ikani ka wei bangila de kita ki bril ki belayap habakin jaman sim fiam namar bangila yap akin jaman sim habang yo snow ya ta ka tien ke jong Jesus Christ habau Jesus Christ uperta ya ta ka tien ke jong blai ko ngabang ngi yo snow ka pen im ya ka jim ke jongi amen namar ba fivi yo snow ya kata ka jing perta jong kata ka tien jong kun jong blai kawan rayu kawan ra ya kata ka jing penem ha ka jim ka jongi I wei pi wei ken ma ba om dan meno belapan penem ya ka jim ka jonga ba jong pi ken ma ba men shwa ba gidang don na ka do ha ba ikwa ban kelai am ken ma ba ngem nem la ban kela daladi ngi syukelah ka tu kan ni spor ngi wan biang sejuk belai nomar kade da ka jing le ka jongi gari ka jing la ka jongi re ha bangi sa khlemat ha bangi yo snow ya ka tien ka jong blai ha bangi syakri jong blai ki perta ya ne ka tien ka jong blai ka wan ra ya ka ta ka jing penim ha ka jim ka jongi kan ma ba di tang blai bla ban thau thamai ya tau kiu bla pra kata ka jing shisha di tang blai bla ban thau thamai ya ka jim ka jonga ba jingi wei ba dan ha ne ka jaka om dan unu brio bla ban thau thamai ka jim ka jongi om dan unu syakri jong blai bla ban thau thamai ka jim ka jongi u de be tang u Kris bla ban thau thamai ya kata ka jingem ka jongi ka jingem ka bala jot ka jingem ka bala pra u di tang u blai bla ban pen bha yang kata amen kata ka jing shisha ta ka dau habang iphai syuk tien ka jong blai habang I tep ba ka ka jing penem ka jong Jesus Christ ka wan ra ya kata ka jing kala ka bumod bar ka ni ka jing kala ka bumod am ka wan ra ya kata ka jing pen kala dur mano bala kata umdan mano bala u di tang u blai u bale ya kata amen di tang u blai pet ya dia ke baro ka ba fi long mentang hatu ka jing la ka jong pi ha hatu ka jing la ka jong pi ki jinglen ki basniu ka ba fi long menchua kum tau bre barem mentah ba fi yo Kris ka jim ka jompi banu ba pen lai fi ban e kita baro dei ma fi manu ba dei ude Kris hapo ka jim ka jongi amen ude ba u ba pen la ya kata ka jim ka jongi dei ba u ba pen bha dei ma u ba pen kala tak da ha ba ka jim penem ka wan ra ya ka jing pen kala ba ka jing pen kala ka wan ra ya ta ka jing kala dur tak da ngaban ngi wei pi wei am la ding ong mangi le ki bre ki bla yo Kris ha ka jim ka jongi hiru kan batai ya kata amen kan batai ngim dan kam ban pla re kan ba kong san tam du ka jing pla am ka re ka jingem ka jongi ka peni ka ta lifestyle ka bangi em ka peni ya kata ka jing kala ka bumud ka peni ya kata ka jing pen wandur ka peni ya kata ka jing kala dur ka jong blai ha ka jim ka jongi wei pi wei om dan no brio bala ban le kata udah bitang Kris bala ban le kata tada ha bangi yo ya ka jing penem la da no brio uang nga yo ka jing penem bala ka jim ka jong uang ka sakut kumjo utau brio am pa yo mat yo Kris si sien bo brio u yo kendo u yo mat yo Kris ka jing ka jong am kan kelabet
Amen. Fina pet yang ketian ke jong play, nado testament ke berem, hado ke testament ke temai. Ki syakri ke jong play, ki bela yai baru play. Fini ibe ke jing pen kelah ke jim ke jong ki. Manu wei pu wei ki syakri ke jong play kan mau ba. Kini ki ba yang, kini ki ba keren yang ketian ke jong play. Fini ke jim ke jong ki am ke dak stand ke jing duna sudah. Tang wei u ba bet, tang wei u ba hok utau di Chris. Hari fina pet kini ki syakri ke jong Chris am barok kadang be ke jing duna ha ke jim ke jong ki. Manu bawan ra ya kata ka jing pen bet. Manu bawan ra ya ka jing ke labumun. Manu bawan ra ya kata ka jing pen ke lador ha ka jing ke jongki. Udewi tang ukris ubala ne kata ha ka jing ke jongki. Ha ka jing ke jongi we pi we ro. Udewi tang ukris. Si sien bang la yo ukris. Ka jing im ka pen ke la. Ka pen wandur ya ka jing ke jongi we pi we. Iman. Terang la ban syong ha ka ka jaga. Ha ka ka sengi. Mentangi i ba ka jing ke jongi komno ka kala. Kam dei ka jing na, kam dei ka jing puli ka jong, kam dei ka jing na mangan syong, ha ketian ka jong blay, u David u blay, balai kata, ha ka jing ka jong a. Lara kam dan ka jing terang ka jing siang ka jong, mensim ko jong blay po ka jing ka jong a. Nganum la ban puli ketian ka jong blay, nganum la ban syong ha kicat ka jong terai. Namar ba ka dan ka jing terang ka jing siang, namar nga pelat yung niu blay, balay, namar ditang niu blay, bapan ka lai ni ka jing ka jong a. Bakawan ra, ikata ka jing terang, ya ka jing siang ban syong, ha kicat ka jong terai. Bara bangi syong ki kicat ki jong trai ka presence ka jong ka wanra ya kata ka jipun wandur ha ka jim ka jong we pi we kum juru akan ka jaka barong ini ki beri belarem barong ini ki beri ki belajat bat mentangi syong belayu namar udiu belayu belai kendo bangi ubala it plat ya ka jim ka jong udiu niu belai menta bo wandur ya ka jim ka jong piam ditang ubelai ubala bande ya kata tadau habo Chris uong shisha kita ki bayap apa ki yosngo ya ta khatin ke jong play ka wanra ya ka jim namar bangi yosngo ya ka khatin ke jong play namar ki shak ki jong play ki pertai ka khatin ke jong play ka khatin ke jong play ka dung ka khatin ke jong play ka penkendo bat ka penim ya ka jim ka jongi bat apa ka penim ya ka jim ka jongi ka dan kata ka jing terang ka jing siang bangin dan ha kata ka jing dan kat ka jong play ha kata ka jaka kentang ka jong play kan mau hau Chris layap nam ta jonga bajengi we pi we ulapan mi ela ka jong ka snam baliu bangila ban rong sya ka jaga kentang bangin don ha kata ka jong kat ka jong amen kata ri ke ego Chris ukwa ini we pi we bangin wan sya kata ka jaga kentang ka jong bangin syong ha ta ka jing don kat ka jong ba ma unyo ban wan dur ya kata ka jim ka jonga bajengi we pi we amen kan mau ba laringim syong unum la ban pun wandur ha ka jim ka jongi kan mau ngidan kamban syong ngidan kamban don ha ta ki jat ki jong Chris bau Chris unyo ban pun wandur yon pun kala ya ka jim ka jongi tadau kan ni khtian man kren ha ka ni ka po ka ni kata ni syong ni ma ki jat ki jong trai abang apet yang ni khtian ka jong blay kam ta me bang puli ya ki ni ki sautli ki gospel ka dan ka ni ka we ka brio Malaysian la batai spang ka jim ka jongka bat man ka pora bat ho ya ka jim ka jongka ka don bet aki ki jat ki jong trai amen ka jim ka jongka ka don bet aki ki jat ki jong trai tang ni pet spang ka ni ka brio spang ka jim ka jongka ban ni pai ka ni po na ka gospel ka jong Lucas ka lenong ka basipo gospel ka jong Lucas ka nong basipo ka dekat ka balai pupra hadu ka dekat ka basopoar ka brio ka bakerteng kata ka Mary ka nong Bethany Ning laban ong kanong Betania. Kadi ka brio. Ilaban siyam spang ka jim ka jong kadi ka brio. Kabanikong tamdo ang ning gospel ka jong Lucas no basipo. Kabaar ilaban siyam ang gospel ka jong Yohanes no bakatway. Barkabalay ilaban siyam ya ka haga gospel ka jong Yohanes no bakatar. Haman la kini ki benta am kini ki lightly ki benta. Fini ibe ya kani ka brio am baka don bet hakikijat ki jong troy. Kaktian ka jong blay ka banikong tamdo ngini pe gospel ka jong Lucas nang basipo khot balai pupra kaktian jong blay ka omni tikat ba kinang ya le jinglet ula rong ha ka way ka nongret bar ka way ka brio ka bakerteng ka Martha kala priang subha ya u shaying jong ka kala danru ka para ka bakerteng ka Mary ka basyang ru aki kijat ki jong trai bat ka balasha skor ka kaktian jong u Henry ka Martha kala khuslai pang buon ki jingkam ti kala wan ha u bakal ong kutrai mem kemi baka para jonga ka ino inga ban sutre jing trai marway to ong yaka namar bakan ya rap lem yanga Henry trai la itu bulo ong haka ku Martha pakuslai bat papinstom sat ya ladi pang buon ki aka Henry tangga way ka ban kam ka Mary kala jit ya kata ka benta ka babha ya ka ba onom rong no naka Yam kani ka baktian ka jong blay ka crash pang ka gm jong ka brio kaktian ka jong blay ka ang Jesus Christ ula le jinglet ula rung siya ta ka way ka nong red
Kani ka nongret kadai kata ke Betania. But abo Chris ular rung kani ka nongret ular rung kani ka wage ka yeng ki bre ki brana kata ka yeng ki kentop ya ka Martha ya ka Mary but ya Lazarus ubrei upara jongki. But kaktin ka jong ubrei yang finda puli gospel ka jong Yohanes no khat way dekat ka basan yang kaktin ka jong ubrei ka ong bau Jisu iet bah ya kani ka long yeng. Uiet ya ka Martha, uiet ya ka Mary, but upara jongki uta Lazarus. Udah don ya kata ka jingiet. Belai udon ka jingiet, nam tangan ka long yeng long sem. Nama ka don ka jingiet day. Dah haba don ka jingiet day, don jingiet. Amen? Kan mau bang iet am ya ki brio tang ki badon kai. Bila ban iet ki brio ba fimpat je kendo, ba fi kendo tang sisian lando. Fimla ban iet. Pi don ka jingiet am kam tam am kata ka jingiet long shimen siep. Hey ba kita ki brio ki ba fi kendo bet man kapor. Ya, kadai nam dah. Kum juru Chris namar bu don ka jinge day ba kan ka long yeng ka long sem. Tara habu Yohanes utho ang ba Jisu da iet ya kan ka long yeng. Ba habu Jesus Chris man ka po bu rong si Betania. Fin ibet bu rong bet ka yeng ka jong ka Martha ka Mary ba Lazarus. Fin ibet bu rong bet ka yeng ka jongki. Ba habu Jisu rong ha ka yeng ka jongki. Ka tien ka jong bleh ni ka ong kala danru ka para ka jongka. Ka bakertain ka Mary Kabla syangru haki kijat ki jong try bakala syashkor ya kaktin jongu yam kapara juga Martha kabakertain ka Mary hey baktin ko jong blay ko ang baka syang haki kijat ki jong try bakale you haki kijat ka syashkor ni syang nem haki kijat man syashkor ke ibuk try kren kan mau ha ke po hoat menta ngimdon shu Jisu hakado Rek bak hakani ka por ka jong ka Mary ka Martha bo Lazarus o Jisu dan hakado. Bara bo Jisu rong hakani ka longyeng kani ka Mary ka syong hakikijat ki jong Jisu. Man syashkor ya kitin ki jong trai. Ho ngi mentang ngim don shu Jisu ka do. Rengi tepat bo Jisu dan ki ka baro. Amen. But udah kot yengi wepi we bangin wan man syong hakikijat ki jong bangin syashkor ya kitin ka bang kren hakijim ka jongi. Kan mawa kan ka briam kan mawa ka por ka jong Jisu kam dai benta ba ka kentai brio kan syong haki kijat ki jong Jisu kam juro fini ibe por wa kan ka por ka jong iru anong kan ka we la ki rangba ki rung ha ka kamra syong ka ne ka kamra pedeng pini kentai ki syong ha pini ha haba ki rangba ki rung ba ki syong ha ka kamra pedeng ne ka kamra syong ka pini bandon kentai ka ta ka jaka Pinami. Wat aka culture jungiru ngi bet la ki rangba ki shong kin don bet tangki. Ki rangba ki kin thai kim junut. Kadai dam dei ki kin thai ki rong sha to ka jakaan tanga ka por bon rayu. Morasha. Kadai dam dei dah. Da kila dap. Kila nyok perkhat le kani aka por aka culture ka to por aka por ka jong Jisu. Kam dei ka besok ba ka brio kan shong haki kijat ki jong trai. Fiam kan chakran. Kadai dam dei dah. Kan syakran rai kan ni ka brio ha baka sutho bo Jesus Christ wan ha ka yin ka joka ka tip tiu ni Jesus de we but na marbo Jesus ha bo wan ha ka yin ka joka kan ni ka brio ka shong ha ki kijat ki jong trai ban shashkor ka tien ka jong trai ha ka jim ka joka kan ma ba ka ni ka por ha ba ki shong ha ki kijat am ka tien ka jong blai ka ong ka ba shong ru ha ki kijat utrai kan ma ba ka ni ka ong ka ba shong ha ki kijat ki jong trai am kritang kisenran ki ba shong ha ki kijat ki jong trai Dei tagi senran ki bisyong ki kijat ki jong nong ikai. Bar kane ka brio, ka Mary, ka penyesrimi la dia, kum uwei na kita ki senran ki jong Jisu. Bar makaro ka nget bahala di ka kata ka senran ka jong Jisu. Bar na marba ka senran ka jong Jisu. Ka syong haki kijat ki jong nong ikai. Ban snap ke bo nong ikai dan kam ban ikai ya ka jing ka jong ka. Ketin ka jong blai kan mawa, keritang ki senran ki bisyong haki kejat ke jong noi kai puli bang akam apostol nong ka aku ar khat ka balai kting ka jong ble ka omni ngalalong ujiu yo belaka ha Tarsos ha Kilikia Henry la penang yanga hakani ka nong ba haki kejat u Gamaliel balai kai yanga kat ka rukom babnya jong ka hukum ki kpatemen ngara sngo shirham shipang ublay kat kumba pi baro pilong hakani ka sngi lahi kai Ya upol hakikijat jong no? Ha? Hakikijat jong no? Fiap kemud datang ki senran ki basyong hakikijat jong no? Jong uno hikai. Mar uporo batai gani uang lah hikai yang ah. Hey, hakikijat ki jong Gamaliel.
Kamu haba ka Mary haba Jisu rung ka ye ka jongka ka ne ka Mary ko nganga di ka senran jong ni Jisu bara bu Jisu wan ka ye ka jonga ngan syong hagi kejat ki jong ni Jisu bangan ngap bangan syashkor ya ka e ka bu Jisu dan menong ha ka jim ka jonga ngabar ngi we berani ka jaka om tang la khari ngi bingi Krista re ken maur la khari ngi bingi kita ki senran kom ki senran haba ngi la priang yu Chris ha ka jim ka jongi haba ngi la khari yu ha ka jim ka jongi hatungi syong neam ban syashkor ka e bu dan men kren ha ka jim ka jongi ngi syong neam ma u dei mo u ti u no hi kai Udah mau uti wapun bet ya ke jim ke jongi. Udah mau uti wapun wandori ya ke jim ke jongi. Ni song ne magi kejat bau bleu wapun kela ya ke jim ke jongi. Ni sasko ne me ke ibu dan men keren ha ke jim ke jongi. Ketika breu ke sutu. Ka ye you try. Belai ka ye mau try la ye chua ya ke jim ke jongka. Bar namar ba ke ye you belai ka kwa ban syong hagi kejat ban snap ya ke ibu bleu keren. Ni don ne me kata ka jing ye yo Chris. Ni sutu ne ke ibu Chris wale ya ke jim ke jongi. Kum no pun kelai ya ke jim ke jongi. Ngat ni don ne ke jing trang. Hado kini ki sngi ki ba menta. Ban syong ban chat score ke ibu don men keren ha ke jim ke jongi. Ni don ne ya kata ka jing trang ya kata ka jing siang ka Mary ka don ya ke ni. Bar ka syong bagara syashkor ke ibu Chris Ukraine bar haba ka Mary ka le ka ni u Chris do ong sipang ka Mary baka Mary ka lajit ya kata ka benta ka babatam ba umdan mano bala ban rong no naka iman ban syong haki kejat kali ka benta ka babatam ya ka jing ka janga ba jing we pi we re haba ka Mary ka syong kejat ki jong tua kan ma ba mano ba wet u Chris wet mano ba wet Mana buku slide? Ha? Mana buku slide? Kamartha. Kamartha ku slide pang bon ki jingkam. Hatu Jisu ang penkreat na bentajong ha? U Jisu ka ben kong san tum do aka jim ko jungi u kwa shwa ngi bengin syong shwa ki jat ki jong tra. Re bobon sien em ngapa fiam ngilong kom Kamartha. Ikuslay sipang bon ki jingkam na mentau try. Ngalaban ong kawi ka ketin. Jaka ka bengin syong. Ikloy ban syakri shwa yu try. Kaya ka babha. Ban syong ne ban syakri. Kaya ka babha. Ban syong ne ban syakri na. Ha? Kanungan ong ba syong rakiti. Kanungan ba ong ban syakri rakiti. Pet fiar tatien. Berarti lagi babha. Gano'y fikir ni kuwe. Cuma nga syong tayo kijat ngam syakri dan cuma toy. Dari yang ngam syong ring nga syakri dan cuma toy. Hem. Habang nga syong kapelong yang abangan syakri. Kamnongan syakri habang ngampat syong syong belay. Hakijat kijong belay. Ngala ban syakri belay. Ha? Ngala. Nganam la ban syakri. Ngahap syong sywa. Ngap sywa ke bo ni nong penem jengau dan ben keren ya ka jim ko jenga barabo ngala ngap mentang lapat ben mi bangan le ben syakri ya ka keteng ke jong tra tada ben syang bat ben syakri kiri ki badan kam tam do ha ka jim ke jongi nganum la ben ong tang bangan syong la biang ngadan kam ben syong bat habang syong ka penlong nga bangan syakri ya ka keteng ke jong ni Jesus no penem jengi amen. Kan mawa ka Martha am kan mawa fi bun sing long ko belong ka Martha ngi bun kam no spang ki bun ki jingkam ban na mar bangi bun kam no spang bun ki jingkam aba ka Martha ke i ba ka ni ka Mary ka syong haki ki jat ki jong Jisu ka wan shaw Jisu ba kong try mem kmi ba ka para jonga kala eno yanga ban syutrei jing trei marwe hatu Jisu ang trei wang pen kre Martha namenta jonga wang ukamong. Hari kani kala down hi kajing suto joka Martha. Habau Jisu wan. Kala wan hi berkalai ban pun kre ban namar bakalai ban pun kre ka kuslai. Bar bakat tray marway ka onglang ong si Jisu bakan ni ka para jonga ka Mary kani rap lem. Yanga. Mun mau hai kani ko we. Nganong ngai fi kani ko. Kani kani kajing shisha habang syakri utrai. Bunsing ilong ko belong Martha. Ngin tnom ngin knyum. Habang syakri yutrai. Ku Jisu. Kamoi ka Martha kili syakri. Ka Mary kala jet ka babatam do. Ban syong.
Bara bangin syong ka pelongi bangin syakri. Hari ka Martha ka kalet chuai ka ni ka bentak ka bokong santam do ban syong. Abat andala syong syakri ya ka kerteng ka jong Chris. Hari ka Martha ka la syakri shwa. Bat na marba ka la syakri shwa ka i baka ni ka Mary ka syong ki jat ki jong try ka kuslai. Bar ka ong ya ong se try baka niru kan yarap lem. Ya nga. Babunsin ngilong kum ta bangin syakri ka kerteng ka jong try. Babunsin kan mawa ngoi fi ka ni ka way. Larang ngabar ngingim syong ang kijat ke jong try larang ngabar ngingis sedang may ban syakri be ya kerteng jong try am kan dan be ke jing wet aka jim ke jongi ngin thnom ngin khnyom bet karedam de na ha ngin thnom ngin khnyom bet katari ke jing shisha ma belai tang yanga dedam de na belai tang mangang hapsa belai tang manga bahapun koi belai tang manga bahapwan ningkong dedam de na ha balai kini ki wake la se ban wan lang kini ki wake la se ban pun khoi kini ki wake la se ban sar balai tang manga langi nang ngim nang ban syong rengi shu syakri bayam kan don be ka jing thnum kan don be ka jing khnyom kata ka jing shisha larang ngim nang ban syong ni sedang ban syakri bayam ngin iro ka jiduna juki beri baro kata ka jing shisha ngin ilot ka jing duna ka jing syong ka jongi haki kejat ki jong utrai ka pelongi habangi syakri am ngimi isu inu ngi itang Chris ngimi isu ka jing duna jong balai na maru Chris pun kala ya ka jim ka jongi o Chris pun wan dori ya ka jim ka jongi o Chris wan ra ya ka dono ka jongu ha ka jim ka jongi amen la nga tray ru abang la syong ban mentang nga tray nganum khuslai nganum thnom nganum khnyom balai numang la syong shwa ka presence ka jong blai upen kalai ka jim ka jong aban mentang abang syakri la nga syakri marwai la ka de ka benta ka jong abangan let marwai la de ka benta jong abangan pun khot marwai la de ka benta jong abangan sar marwai nga kloi ban le nganum thnom balai mau Chris la pun wandor ya ka jim ka jong babun sing ngim nang ban syong tra bang la lech ki jing syakri ithnom no ngi khnyom no meruba bakla anta mangi bakla balai ngim nang te ban syong meru balai ngim nang te ban sngap ke ibu dan men keren ha ka jim ka jongi kum no blen pun wan dor ngi ha ka jing syakri u blen pun wan dor bangi syong bat u phan sa pha ngi bangi le ban syakri ya ka kerteng ka jong tra amen kan mawa kan ego way ha ka por jing kam jing apostle hadien bo Jesus Christ la kiu no shabnang u Jesus ra ai kan ego way ka hukum wang ab ha Jerusalem wang ab kebenta bong ab ang kamu hab syong hab ab bat shispa ar phomot kira syong ba kira ab ha kata ka kamra ka bahaneng bon singi kira syong ha kata ka jaka bat ki ab ya ka jingkular ka jong Chris but na mar bi ki ab ka jing kular ka jong Chris men sim ko jong blai la hiara ka jim ka jong ki ka ding ka jong la pun ko ya ka jim ka jong ki but men ta bo men sim ko jong blai u pun ko ya ka jim ka jong ki u wan na ka jim ka jong ki sedang ban syakri but fi i ka jing thnum but men ta bo Jesus Chris don but u Jesus wang ab kina ab but na mar bi ki ab men sim ko wan but abaki mi ki ban syakri ya ka teng ka jong tra kam ka no ka jing thnum kam ka no ka jing khnyom ki kemen abak syak penstom nak benda ka kerteng ka jong Chris ka benda ka bokong santam do ha ka jim ka jong ki e baka Mary ka lale ka syong haki kijat ki jong trai noi fi kani ka jing shisha ngalai iru ha ka jing syakri wat aka por bangi syakri ru ngila long chwa tang ki senra men shwa karaja ka ni ha ka jim ka jong bat mentaro ngai i ya ka ni bat kawek bangak sok men tam do am abangi iya bagi syakri ki jong blai haba kini ki senran ki jong Chris menta ki ba yo Chris ha ki jing ki joki haba ki trai ngai ternat bagi trai dak dor khamat ke kemen balai maki snap bagi syashko yo Chris ublong noi kai ubolong mong panem ha ki jing ki joki amen katari bokong santam do bangin syong wara bangi syong Chris upelongi bangi let ban syakri ya ka kerteng ka jong trai ba ka tayam ka benta ka bahatam do na ka jim ka jongi tadawa ba ka Martha ka wan meni thu u Jesus te u Jesus am udah ong arsien udah khot arsien ka kerteng ka jong ka Martha kerteng ka jong blai ko ong henreu trai ulai thu ulah ong haka ko Martha pakuslai ba pristom sat yala di spang bon ki piam haba ong Martha ukam ong tang sisien ka kerteng uang
Arsian ka kerteng jong Martha. Karen ni na. Balay wang arsian namar u Jisu kwa baka Martha kan petang syutrai. Ya, maka Martha kalau long distracted pelat. Kalau kuslai pelat siapang kita gijing syakri. Pada abau Jisu kuat Martha. Kemudian Martha petang syana. Amen. Barabau ka Martha ka pet siya o Jisu. Ka snap ya kata ka jingkot ka jang o Jisu. O Jisu ong ka Mary ti kala jiet ya kata ka benta ka bapa. Ya ka ba onom rong no. Naka. Kata ka di ka benta ka jungi. Pi kot ila di kisenran. Ki jang try. Pi syong niang hagi kijat ki jang o. Pi sya skor niang. Ya ka ibu dan man keren. Hagi jing ka jang pi. Utram kwa ibu fi fin syakri. Ukwa siya berfin syong. Hagi kijat. Kijang try. O Jisu kampali wud yaki senran man ong let yalap ke gospel. O dah hikai sywa yaki. Amen. Kemudian kapor bu hikai ki syong hagi kijat. Ki sengap ya ka hikai ke jang o Jisu. Anda kila sengap o Jisu ong kilet. Kemnongan syakri. Habang ampat syong. Habang syong. Utray pelongin nga. Bangan syakri. Ya ka kerteng ke jang try. But mentah bang syakri kerteng jutrai mentah namar unie utrai ulapan wandur ulapan kaladur ka dono ke jonga ula weng tep ka dono ke jongu maka ni ka dono ke jongu ka pen kalai nga. Amen. But mentah bang syakri habang ngi we pi we bang syakri minum kenyom la ka demon nit maroing inne minum tenom balai mau di wo ulapan wandur ya ka jing ke jongi ni syong ne hagi kijat ki jong try. Ni snap ne. Bagi siya skor ne. Yung nopen yung jungi. O Jesus Christ. Kata ka di kabenta ka ba ningkong. Bafin iba ka ni ka brio. Ka Mary. Ka siyang. Hagi kijat ki jong try. Ka ba arpat. Kabentangin ni pahibang nga gospel ka jong Yohanes. Nanong ka ba katway. Ngini pa dukat ba arpu prat. Hado ka dukat ka balay po aktin jong balik ka omni. Ang nakalala ong kumta. Kalalay no bakala kot kerpang ya ka Mary. Kapara jangka. Keraong unoy kay ulawan. Baru kuat ya pa. Ka habakala ya snow. Kala yeng kumni ru. Bakala let hau. O Jisu ti umpat simlapoy hakata ka snong. Hari uladan hakata ka jaka siya baka Martha kalali bantanyo. Anda kumta kita ki jiu ki uladan lembar ka haka yeng. Bat ki bala pentingan ya ka. Habakila i ya ka Mary baka yeng kerki. Bat bakala mino kila ya buot ya ka. Kila ong kalalet siya ka jingtep ya ka baniyam hangta. Teka Mary anda kalapoy siya ka bau Jisu ladat. Bat kalay iyo kala demongan haki kijat yung bakala ong hau kutra. Ladam meladon hang ni upara jonga on dalayaw. Kani ka bentang ba bafini baka di ka priyo ka dem haki kijat ki sutra. Marka ong yung Jisu sisya dam ladon hang ka jaga. Para jonga onom yam kini sipara kaya ka bajang ni kani ka Martha bat ka Mary aba kitip ba u Lazarus u para jongki ulapang kila pa ya ka ketien siya o Jisu bat kila ong ti utaw ya ba mee upang barabu Jisu yo ya ta kubor barhabang takubor ka poy siu Jisu ka tin jong break ong bo Jisu la syang ha ta jaka sa arski baru Jisu poy siya ka ni ka yin jong Mary bar ka Martha hadin sauski hey balatep hadin sauski balatep you know ya Lazarus ka tin ka jong break ka bakat nyaw ko habo Jisu la wanti ula syam bula dan lupa sauski hapo ka jingtep habo Jisu wan siya ka ni ka yin jong Mary bar ka Martha Lazarus la dan lupa kan nuski okay hakajingtang berkasih kekien ke jong blay ko ong bau Jisu iet penya dekat ka ba san ko ong hani ko ong tiu Jisu la iet ya kata Martha bat ya kata para jongka bat uta Lazarus u Jisu iet lara u Jisu iet ya kan ka yeng habaki pakot la dena man wan wurwat ha la dena man wan wurwat Lada fifi yo snow baki bayang basem ki jong pi ki ba e ki jong pi ki don hapreng ke jingbang pinang ap sa arsngi ha pilem no pin mariano wood kadai nam ne
Hari hang ni pat em kay ka baja. Habao u Jisu la yo snow ya ta ko bo le you. Dong syong ha ta ka jaga sa you. Sa arsi kila pa ti. Kila pa ka ktien ya u Jisu. Habao Jisu yo snow ya ta ka ktien ba ki pa. Udah syong sa arsi. Tuan fi ka di ka ka bakrao ko Jisu ko sudet. Ya kita ke iet ki jo. Ha ka jo ko por tin jo ru. Ya ka jim ka jonki. Petsi. Habao Jisu wan ka Mary ka da dem de ki jat ki jong Jisu. Ka ong Jisu la da memedon ha ka ni ka jaka upara jonga umle yu. Onom yap. Baka ta ang kaktiin baka Mary ka peniam ka min ar ka don ka joka. Piam Jisu da memedon kanum jakum ni. Kadedam ni de. Ha? Kadedam ni de. Fin su tho baka ne ka Maryam kalapat ya ka don ka joka. Kala do jingkermen hau Jisu. Kala so si bar kala mong. Balay na maraba ka pa kaktiin syapang upara joka udah na preng ka jingpang ka jingstom. U Jisu msyam lawan. Barabo wan. Kong Jisu la medan. Onom yu? Onom yab. Kado jingkermen. Kala orang disappointed siya u Jisu. Kala so si kala don ka jingmong. Kadon kata ka jingpang, kadon ka joka. Kumjuro kalau kumta, yangi. Ngi ki ong ki beri ki senran ki jong Kris. Ngi ki ong bangini ki be utra. Habang ngi la duai la do trai juba ngi song kumno. Fido jingkramen ne. Fiso si ne. Fi mong ne. Habau Jisu sngap. Habau Jisu tenjo ipi fiso kumno. Ha? Pinso no. Haba fi la duai. Haba fi la kerpat. La fi mi i ga juba pinso kum no. Ha? Pinso kuman. Ha? Pinso you. Pinso si findo jingkerman. Kadai dam ni dia. Ngala duai ti kum no ka ja kum ni. Nga amati you try. Nga kami na di bagi senran jung try barang nga duai belai di uni try kam yo snow la try la yo snow kanum long kum ni ngin long kum ta ngin long ko balong ka Mary ngin long ko balong ka Martha ngin long mau Jisu ong wiete ngin ngirung yong wiete u te ha bagi iet belai kam snap ya kita ke jing kapat ya kita ke jing duai ki jong belai bon sen ki brio Namar bau Jisu jubah ya ke jing duai ke jongki ki pai dien no tuan. Kata re jing shisha babon. Haba kila duai namta ki bapang ki be ki jongki berana pre ke jing pang. Ngaru Jisu ukham snap ke jing duai ke jongki bar kita ki bapang ki yap no. Ki kala dien no. Ki otrai belai. Ki pai dien no. Nak kata ke jing het ke jongki. Tang bau Jisu ukham jubab ya ke jing duai ke jongki. Kamu ada fish shakri, you try fish shakri nam taki fish shakri nak nam taki kamba. Ngam shakri you try ta nam taki kamba. Ngam shakri you try nam rapen yang Amen. Lau Jisu jubab ya ka jing duai ka jonga ka bokong santam do ulapen ya ka jing ka jonga. Kata ka jing shisha. Tao ngi klet no ya ka jing bha ka jong play. Ngi klet no ya ka jing snay ka jong play. Kamu la le aga jim ka jingi tang bo blay juba ya ka jing duai jingi tang bo blay open slam ya ka jing duai ka jongi ni klep no ni so si no ni do jingkermen no ka mau try ru unten jo te ya ka jim ka jongi amen u try unten jo ya kita ki be ya mu try unten jo bet ya ka jim ka jompi we un pet pi long pi le kum no kum ka ta ka po hatu pinang money you hatu pinang dem Haki kejar ke jong, haki eke borok kim train nam ta jong pi hau tu pinang syakri, pinang pun kerau yang kertai ngejong trai. Pinang lihat yang ta. Kameri kesong, ya kejing susi. Kamensi yang kejong kepang. Kado ya kejing kemen. Dan repat, apa kaya song gini ketin, baka Martha kawan ong haki skor kejong ka. Kong unoi kai. Lakot. Ketin jom lekong anda kala ong kumta kala let no bakala kot kerpang ya kameri ke para jongka kadong noi kai lawan
Bulakot ya pa. Ya. Bulakot ya pa. But marsin ya snow ya kani kaktian boong noi kay bulakot ya pa. Ka Mary kada meet na taka chaka ka syong. But abaka meet kada let hey bodonu Jisu. But haka taka chaka bodonu Jisu kada dem. Haki kichan kichan tuai. Kani ka jing dem ka jong ka am ka pen I ya ka jing pen red. Jong ka Mary. Hapreng ki jing do jing kermen. Hapreng ka jing susi ka baka ka yat. Hapreng ka taka jing mong jong ka dono ka jong ka. Habaka yo snow ba uniu no ikai ukot ya ka. Marsin iu no ikai ka dem. Haki kichan. Fiam ka dem haki haki kichan ki jong no ikai ka pen red. Humble. Ka pen red. Haki kichan ki jong Jisu. But kajing penred ka keren ka kajing penred ka keren ni kajing kongo ka keren ka kajing kongo ka keren ni kajing mane ka bamar ka mane yo Chris hapren ki ke baro kim sim atre na mata joka kani ka brio ka dem ka mane ya ka kerteng ka jong trai maka tien ka jong bleng snat na ka sam san huai pai ba sam san huai tien jong bleng omne ki jing knya ki jong bleng ki long ka mensiem ka balwet ka donor ka balwet bat ka basusi u bleng menam iben ka donor ka jong ka Mary kalaluet ka donor ka jong ka susi bar uni utrai musim la iben nya ka bar abu Jisu I bakani ka Mary ka dem hagi kejat ki jong Jisu hakata ka jing susi ka jong ka kloi ban penret hagi kejat ki jong trai o Jisu ka tien ka jong blei na marbu I bakani ka brio kalaluet ka brio ka susi musim la iben nya ka o I kani ka brio ka I pladiu hapreng ka jing do no ka jong parau jong ka kani ka brio ka kloi ban dem hagi kejat ki jong trai baka keta ka do ka jong trai baka tien ka jong blei ka ong habo Jisu I o Jisu da yam abaka Mary ka yam balai no su tho baka pat ka do ka jong ka baraka jing pat ka kloi ban punret au Chris ni kloi ni am kom kita ki po bangin punret Kejat ki jong tuan. Haka GM ka jongi habang ila duay. Ngipahan ni ka kam. Ngipahan ya ka jiperkia. Ngiduay na mataki way. Bakin yo ka jiperkia. Yung ngiduay ro na matay la di ka di ka jimpang ka na kamet ka jongi. Yung ngiduay baka ni ka cancer kan jano ande ka ni ka cancer kam sim na aja ka ni ka cancer kadang bam. Bat ngimi ya ka jiperkia. Bat nginle ko no. Hakam kata ka po. Atong in lindet no, atong in paidin no, nakajinget ke jongi, nengin wan ne bandang, ban penret, ban mani, apa yang kita ki iki baro, apa yang kajing pat ke don ke jongi, apa yang kajing mong, apa yang kajing susi, apa yang kajing duk, kajing kerban, ni keluar ni banang terai, tang mame, ngam syakri me nam taki kamba, ngam syakri me ke benikong tam do, nam lapen em nga. Ka jing penem ka di ka kamba ka bakrau tam do bo blem dia. Amen. Ka tari ka ba konsang tam do. Lalu bleu pen emi pitang ka do ka mensim ka yak men donji menton. Lalu pen kia ka jing pang ka jong pi. Lalu ai ka kamba ka jing ka jong pi. Henry ka mensim jong pi ka yak donji mentoy. Ha? Donji mentoy. Ka ba konsang tam do ka di ka mensim. Amen. Habang bleu la penim ya kani ka jim ko jonga kani ka mensim ko jonga kata kani ka kamba ka bakrau tam do bala do bleu kia la do bleu ai ka kam nga la ka duai nam ta kani ka jimpang kam let la do bleu salu iman ka jim ko jonga ngan syakri bet ya ka kerteng ka jong trai iman kata kani ka jing shisha namang la ite ka kamba ka bakrau di bola penim yangi we pi we kum no penim ya ka rajat bala pra Bamdan jikar mensyu badim. Berkunung pun wandor. Katarik wakang sana pamdo. Haka jim ke jongi. Amen. Sakat no ngan pan. Sakat no ngan kerpar. Katarik belak konstan pamdo. Ya ke ek ba ule. Haka jim ke jongi. Fi apa deng ke jing susi. Apa deng ke jing du jikar men. Apa deng ke jing mong jonga dolo ko jofi. Apa fi la kerpar baru jisum sim la juba. Pendret ben. Mani ben you try. Amen. Gani ka Mary ka di ka nuksa. Ban syashko. Ban mani. Ya ka kerteng ka jong tuan. Katari ka ba Kaya iba ka ni ka brio ka lali. Ka dem ka jan. Ba ka benta ka balay. Pai ba nga. Gospel ka jong Yohanes kat
Tin ka jong blai ka omni na ru khot ka bin kong an puli kong anda kumta nris ngi shwa kata kan yam ka jinglan u jisu lawan she betania she ka lazarus ladon uta u bala layap ya uba la penmipat na ki bayap hang ta te kila thau ka jing khawai mit ya u bar ka martha kala kam jingkam haru lazarus la long away na kita ki basyong lem bat u anda kumta ka Mary habakala shim shiteng ser ka jing sle ka basngur ka bakordor eru kala pen sle ki jat u jisu bakala nya ki jat jong u dong nukle jong ka ti la pendap ya kata ka ye da ka ji ubi jong kata ka ji sle tai kene ri ka bentang ka balai ba hang ni rung ipuli ba ka dama ki ai haki ki jat but kani kade kata kampor hey baki thau ka jing khawai nam ta juno nam ta Lazarus belai bo la mi pat na ki bayam but abu jisu wan shakani ka yin yang ka jonki ka martha ka kuma ka jule sigi jing kam ki joka Lazarus ura shonglem baru jisu but kani ka brio menta baki i yang bu jisu wan shaka yin ka jonka ka tin ka jong belai ka anda kumta ka Maria bakla shim shiteng se ka jing sle ka basur ka bakordor eru kapan sle kejat jisu bakala nya kejat jong do nyukre joka tena pendap ya ka yeng de kejing ubi jong kata kejing sle berkat kapan re hadu kata habakala shim ya kata kejing sle ka bakordor ya bat abakala shim ya kejing sle ka bakordor on ktin ka jong blai kadam bat dakata kejing sle kala the hau jisu bat kala nya ya kejat kejong jisu dong nyukli ujoka ni kroy ban penret do kata ha ni kroy hari kani ka brio katip uni udi blai yang uni udi blai but namar bu blai namar bu nong pen em ka penret ado kata ba da uni nyukli joka ka kroy ban nya iki kichat kijong jisu ba kani ka jing slero kam dei ka jing sle ka batat ka khtin ka jong blai ka jing sle ka bukumno kabo kordor fiam ko ang kani ktin jong blayam ko ong si teng ser ka jing sle ka basngur ka kordor eru fiam si teng ser fiam ktin paring ko kanu si teng ser then Mary took a pound of fragrant oil mut a pound kabo do kumnu am kani am ka jing sle am ka don ko balai spa saupo gram fiam lais pa saupo you 10 gram kani ka jing sle ka ba kordor ka jing sle ka ba sngur ba da kani ka jing sle am kla the haki kejat ke jong jisu ni klodem man le kum ta yu jisu kani ka brio ka nyo kordor ya kani ka jing sle haka wai pat hafina pej ka gospel ka jong Matias with gospel jong Marcus ka ong ba kani ka jing sle ka don haka ta ka dabi alabasta ya Waita dabi alabasta. Kata dabi alabasta ram kadai kata ke eke balashna dau maulen. Nene dau mau marbul. Nene ikis mentafi yam kum perfume. Fiam perfume neti jiksle am la theye la bu ne khambu neti container. Ha? La bu iti perfume neti GUB neti jiksle hai ti container. But dabi alabasta ram kadai kata container. Hai bla the bla bu ya kan ke jimpel sle. Bar kani ka jingpen sle kam de ka batat kani ka jingpen sle ka bakordor ka basur bar kini haka por ka jong jisu kan mawa balai la bo kani ka jingpen sle ka ta ka dabi alabasta bar abala bo am kani ka jingpen sle dabi alabasta bar latap ya kani lamul asil tiam lasil ya kani ka jing sle ka ta ka dabi alabasta bar sisin bal asil bar aba pli ya ka am dan kam penun kam no wood tiam ta ka dau ka Mary ka dau no kordor ya kani kada ab ya ka por lanu kan yo ban pun sle ya Jesus Christ fiam kai ka baka ka nyo kordor kada shimlut bar kada telot ya kata hakikat ki jong trai kador jong kani karkum ka por ka bamenta ko hisnam ka jing trai ban yo ya kadi ka jing ubi ban yo ya kani ka jing sle kam de ka batan kadi ka barem dor ba But kani ka brio ke eke ka baka ka nyo kordor kawan ban pensle yaki kejat ke jong trai baka da nyat yaki kejat ke jong trai we dong nyukli joka kani ka jing pensle kani ka jing ubi
Kejupan Islam tangki siam. Bat ikiriu kerap. Hakapor ka jong Jisu. Hakapor ka mencuak. Bat ka meri katip. Haba ka pensleam. Yau Jisu am. Ka pensleam ya kata ka jing yap. Ka jong Jisu. Tadau ka ni am ki jing sleam ka di bakordor ba. Bar la pensleam tangki siam. Bat kiriu kerap hakapor ba ki yap. Bat ka meri ka lale kata. Hakapor ba Jisu. Wan. Haka yeng ka joka. Haka dien ba Lazarus ulam nipat. Nakibayap. Ki ke baka ka nyoko dor haka jim ka joka ko ang try ngailot siya me. Iman. Kamawa. Ki ka bangingi nyoko dor ki kloy niyam. Man asyo try. Upo abastrat hapo pilpil anong kabalay. Dukat ka bapra. Doong kumni. Ho chishaken. Bat nganyaw yaki ke baro baki long ki jing do nakabenta ka jing bhak kortam jong ka jing tip yo Chris Jisu bo try jonga nakabenta jong ngala do no ki ke baro bang nganyaw syndrome yaki knang bangan yo Chris ni kroine ban nyaw syndrome ni kroine ban do no ki ke baro tang man yo Chris kani ka brio kala kroy Mary kala kloy ban ailut ki baka ka nyop kordor tam do haka jim ka joga kala kloy ban ai no shei ban asyo Chris ni kloy ne ki ka bagi nyop kordor tam do haka jim ka jongi ki jim kali ka bagi nyop kordor tam do pikloy ne ban do nak ndang tra pikloy ne upor ang ganyo nakindul ki baro manganyo syndrome lo ikita ki baro wat ila ka jong ka jingim ang manyo syndrome manyo banyo Chris babon sien ang nimpat kloy lada shisha hakani kisni ki bamenta lada ka jimpin stom ka wan nam ta ka jinget ka jong pi kloy ban IT la ka jong ka jingem nam ta trai ha pi kloy ngimpat kloy. Balay ngimpat kloy. Mangin jia syong te. Kedean beda. Ha? Ngimpat syong te kumno. Minang nyong kordor pelat kecingin. Bat ngimpat kloy pan ai. Balay. Mangin jia syong te. Bapalim. Ngin jia keren te batu. Kadang ngimpat kloy pan ai. Hoja syakri yo, hoja isi bu pau gelet, hari ban ong ban IT la ka jong ka jing ban yap si shan ta ju ngapar kloy. Ni kloy ne. Kata dik bu kordor tam do ka jing jing. Ni kloy ne man nyong syndrome le ya ka. Ban IT le. Nam da ka teng ka jong pa Jisu ong kum lo. Unu ba man ban bot la din jonga ai bu len no ila din ba di pna jonga bot wan ban bot ino. Unu banyo ko dor la ka jong ka jing ya la ka jong ka mensim undo no ba unu ba khindo la ka jong ka mensim unyo pat ya ka ni khindo na yang nang inyo korne ya ka mensim ka jongi dari ngi inyo kor ni sadu dari ngi ong khindo ya ka jing ya ka mensim ni sa yo pat ya ka amen hamo fi haba pa ya ka jing ka jong ki senlan ngai idi yaki ngai ki nomor beli ki syong haki kejat ki jong try nomor ki kendolet jeladi ki barok baki ki nyo kordor haka jim ka jong ki kendolet barok yala ka jong jingem ru ki kendolet nam ta ka teng ka jong try mano ba comment fi ba ka wan ka jing sha pen stop comment try haba ka wan ka jing sha sempat comment try menre ki senran bat ki comment Kita ada gajing shisha. Finda baik kam apostol, finda boleh kam apostol. Fini kumno kene ka GM ka jongki ka tray. Na marba kini ki senra, na makini ki apostol, kum juru lembar upor. Wa fina marba ka por ka jongki ki shong ki kijat ki jong try. Ki kroy ban shakri na mata ka kerteng ka jong try. Berkat se ha ka jing shakri ka jongki ya ka kerteng ka jong try. Ki kendo shibor ki jing susi. Re kam pensangepan ya ki bakin dembet ha ki kijat ki jong try. Fioi, haba vi puli kam apostol findi haba kana ya lab ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Kawan ka jing sharp ni yap jong no. Ning kong do jong Stefan. Dedam dei ne. Tade ya mensusi. Stefan ru haba shakri utra balai ngare ban yap. Come on. Re ukloy ban shan thamau na mata jong no. Nam ta kerteng ka jong Christ. Oi ka jing susi ka dan sipo. Re kam pensang ya pa di ki ban shakri.
ya ka keteng ka jong try. Kam pendo jing kermen ya ki man syakri keteng jo try. Haba ki bangek ki la sya penstom. Ha kata ka jing sya bernyam berset household. Kam pen sosi ya ki. Kam pen sosi ya ki. Ha ka jing yap jong apostle Jacob upara jong Yohanes. Kam sya pendo jing kermen ya ki. Ki yalabe ya ka gospel. Ki syakri ba you try. Ki kendo ya la ka jong ka jing balai. Maki dana ki kijat. Ki jong Chris. Nong penim. Ujung ki. Ki kloy. Man island. Baro. Ki kloy niya. Man island baro. Ki kloy niya man wan. Man syok. Haki kijat ki jong troy. Ki kloy niya. Kamot tang balano Kristan. Kamot tang lakla. Kamot ladep. Lapiang kaya. Yang try on flap buat dia. Pinin kaman ba. Kini di penajungan. Badan ba kini kebeetam do. Nomor sisil na fiba. Kemafin kendo be kini ke baro. Pin kendo jing susi. Kiji kendo jing kermen kinwan. Ki kloy ni ampat nam tajungan. Ki kloy ni aman kendo nam tajungan. Balinga kloy. Ma uni ula kendo nam tajungan. Kebeneng ula e. Kajing mani perkat ki angela beneng ki mani yu. Ula e lo di kata baro. Balai. Man penem ingi kibla ada jot lupa. Kibla ya lupa. Hakalenti jo kajing yang. Banwan ban penem ingi. Haba uni unong penem jingi ula kloy. Ula kloy ban kendo lo ila di nam ta ki iki baro ban yo ingi. Ula kloy ban sya sempat. Ula kloy ban pong ya kata kapan senyat jo kesya. Ula kloy ban sya lingkut nam ta jungi. Ula kloy. Kan yu ingi. Nginom sya kamu Kristus sya. Raya kajian nanti kejungi kendo lo di kita ki baro. Ni kloy niam nam ta jung troy. Mentang fi kapol ngi di benwan bangin syong beng hi kijan. Kijong try kumno bo try yin sngap kumno hikai ya kajim kejungi. Kumno pen ya kajim kejungi. Kumno ni hikai bangin kloy ben kendo. Ya la kajong kejim. Kan mau ba kaji kai ba kodor tam ngin yo am dailing ba ki kijan. Kijong try. Darang nga kung syakri jong beli ngai kai. Darang mensi mo ko jong beli mi kai pi kam da jimi to ye. Fiam hawa fi syong. Bara fi snap ya ktien ba ki no kai ki kai. Pinyan. Hakata ka chi kai jong ktien jong beli. Amen. Nang man syok. Nang man snap. Nang man sya skor. Ya kai budon man krem. Haka jim ka jong pi. Jisu kon. Wang wan. Plado jikermen. Wang wan. Nan ai jikermen biang. Nan skren biang. Haka jim ka jong pi. Bafi kloy man kendo lot. Kiki baro. Nam ta jonga. Amen.